It's me Kleinbor and welcome to my channel. Menta kasngi ngakwa banya therbat fish phangki katukat neki kentin kiba ke global news la neki news hakatit English kijupadan kam man kapor hakabay day bat ke neki klam covid-19 la ne une khnyang chingpang ubaki kot u coronavirus. Nakta kadaw kumki khna school kumki brew ki bala barok-barok ki ken bangila nangila tip kadan kam na kabenta jengi bangin learn ngin tip ya kine ki meaning ha kar kom ka badai te nangkong du ngan sedang na ka benta ka banangkong ka ba ki khat u covid-19 balai ki khat covid-19 te gane ka dai kita kentin shortcut ane kentin pelengkot jong coronavirus disease 2019 ane uta covid-19 uba kikat penlengkat kabamut ba usdang nadu usnam arajar kat kendai 2019 saka social distancing maintaining social distances kane ka dai ka benta ka ba kongsan ba ka ba nyaha ban but ya kirur ki an ka ba lapan chat angi da ki ba halor ki jongi bangi dai ban but perking ya kane ka benta ka ba kongsan tam ka social distancing kemut ba ngiha ban penjengai iwei na iwei pat bat ka jingmut jong kane ka social distancing kemut ba kanang kham penjalan bat kham la ban pelaj ingi ina ka jing sapriang stat jong ne khnyang jingpang lang ba ka jing la jongi ban ya jinga iwei na iwei pat klempep une khnyang jingpang unom yo lat ban pur stat ban par stat ha ka na iwei brew ha iwei pat nata self quarantine lane quarantine kane kentin kalong ka ba pens ngau samki teng teng namar ba bona pedeng jengi ngim tip ya ka kom kena ka basisya bona pedeng jengi ngi ong karantan ngi ong dan gro ki ba ong karanti imat ki yo jingmut karanti saban na kumno ne nak takadaw ki kena bakla te ka kom pronunciation ka kena ka kom kena ka basisya ka dai quarantine penbuat na din jenga quarantine te ke jingmut jenga ne ka quarantine kemut ba kitu ki kena school ne ki break bawan na ki wei pat ki jela bawan phai no ki jela la jong kum ha ne ka jela mekhalaya ke jongi bun ki kena school bat ki break ba tre shabari ki wan phai no namar ba kimdan kam dan jamshu kimdan ki school ha ki ha kane kapor ke bamta ke wan phai no sha ke jikal jong te haba kilawan phai kebut baki hap syong ban hap pendap kita ki khat sau sngi khat san sngi ke baki khat quarantine te kalong sisya ke ba dan kam na ke benta jengki ba kimbet ban shuan direct ban rong haki yang kisem ki jongi yo kumno kumno maki ladan yo ta khnyang chingpang bat kan wanra ke jing haki yang kisem jongi baro ngin yo lut ya kane ke chingpang te dan ro katu kan nengot ki briu ki jongi ki ba lahap ban syong quarantine tang na kadaw ba kila kum ya ngat lang kum ya kenduk lang bat kitu ki briu ki balayo ya une uknyang chingpang covid-19 lane kila kum ya don lang ha kanu kanu ke ceka ka ba une ubriu u yaj u yeng u trekam u lej uwan man kasngi te na ka benta jengkiro kadan kam ba kin hapsyong shua lakajong hapsyong self quarantine shua ban pendap ya kata khat sau sngi hanrei i lada kim dan sisya kim yo pat uta khnyang chingpang andala dap kata khat sau khat san sngi maki kin salong hi kaju kin chat kin khlan bat kin sa la ban light no ban trei ban kata ban le biang ban long biang kumba long baro shikata hanrei na ka benta kitu ki bala kum ya bit lang na katu kan jingpang pat hadin katu kat nesngi on the ladap kita khat sau sngi bat kita ki symptoms kita ki jingpang ki jongki kin sapau sisya bat ngin sala ban test ngin sala ban ithu ya kita ki jingdon jongki ya tau khnyang jingpang bat kalong sisya ka ba mentoi na ka benta kane ka rukom
karukom start jong ki bahalor ban penyaj ban pendep ya kata ka quarantine te wat mstu bakla pat ba kine ki briu ki basyang quarantine kidai ki briu wat ken ben ki ba kidai ki briu ki bala ngat kunyang cingpang ane kidai ki briu ki bala syak kan tat wat ken ben ki handai kidai tang ki briu ki balong kum balong mangi hi ki syak iklan kumne te ka ki sulong tang ban su pendap yak ta kurkom yo kumno makiru kilangat lang hakane ka ju ka ka jing jenjar nang tadon sekawai ka mining ka ba chen ya ka ju ber kene kicingmut ka ba ngiladep ya kran ka quarantine kata ka dai ka self isolate lane isolation dan ketu ka ki briu ki ba kwa dala kamon sungu ba lajong ban syong khop ala ki jong ki ying kisam lajong ban nami ban nam ya kontak bat kinu ki wei pat ki jaj ben riu klam kanu ka kam ka balong ki lane emergency bat kimi tang ha kapor ba ki dan kam na kamta ki essential commodities lane kinu ki kam ki balong emergency bat klam kata kimi na laki ying kisam jengki na mar kim kwa ban an yo kontak ban yo ya bit bat nu yo ta u khnyang chingpang bat kisuma sukher la ka jong ka jingkot jingkhia ya la ka jong ka jing em bat kane kor komle jongki ki khot kata ka self isolate lane isolation outbreak kane kadai kita ke jingja ke bajia kla kensan ka ba kta ya ke jing imbriu ya ka long briu man briu bat wat ban poi sya ke jing yap kum balong kane ka klam ka ba menta ka ba la syem nang kong hapo ri China WUHAN ya kata ka jingja ka banang kong balajia hapo WUHAN la khot ka outbreak nang ta ka jing bom la pat ban control ka jing bom la ban te lakam ya kata ka jing priang jong kane ka jing pang jong ne khunyang jing pang covid-19 ulayo ban par sikiweru kiri jong ka perthai bat kane kala epidemic nang ta shu lengba kata ka epidemic ka jing yo lat jong ne khunyang jing pang namar ba ka jing bom dan ya ki dawai ki bala ban penyap ya ne khunyang jing pang ke bala ban yada na ne khunyang jing pang ka ne ka jing pang kala yo ken ban rong ban par step ha baro kiri jong ka perthai bat ha ka ba khatwai ka World Health Organization kala penbana kum ka global pandemic kum kata ka klam ka bajia ha ka perthai baro ka wai ka klam jong ka perthai pandemic ta total lockdown kane kedai ke benta ke ba kongsan ke ba dan kam na ke benta jongi ba ngin syong khop ha ki yeng kisam ki jongi ha kata ka tayo ke ba kiu kensan kata ka jingpang ka ba nang kiu nang bun kita ki kis ki ba ki nang pang ki yo ban yo kem yo ne khunyang jingpang te ke government kam ban se ban shim ya kalat kelenti ke ba kham teng ban penlaj na kata ka jing sapriang step jong ne u khunyang jingpang ha ka jela ka jongi lane wat ha kari jongi hi barok ko wei na kata ka da ko dan kam yengi ken ban ya but enti ya kiror ki an ban ya ka ngu lang ya ka ke ba ka sarkar ka penyaj na ka benta ka bah ka met ka jongi barok wei pi wei ba kane ka ba kata ka lockdown ka total lockdown kan long shisha ka kan long shisha ka bajob na ka benta jongi baro wei pi wei bat kam tam na ka benta ka government ka ba haban kit lut na dong sedong na ka benta ka im ka yap bat na ka benta ka ri hi baro ka wei tested positive kamut yau kinu ki briu ki ba la syam ba ki la dan yau ne khunyang jingpang bat maki kilangat ha kata ka positive case tested negative na ka benta kinu ki briu ki bala test as bat la syam ba ki khlam dan ya kanu ka jingpang
ya kanu ka symptoms hak ta ka met ka phat ki jongki nak ka bentai jongki ki like nak ta ka jingpang but at ki dan hak ta ka negative case. The virus is contagious. Contagious kamut ba une kunyang jingpang ula ban yabit dak basuk na way brew ha way but to stock up on groceries. Kane kadai ka ba mangi ngin ha ban khen yakisngi jong ta lockdown. Shubu ka sarkar kabu laisengi bangi ha ban shong khop haying ba on amdan kino ki dukan lane kino ki jinglet jingwan bangin yo ban siu ban pada tengi ha ban ha ka sngi ka balaj ngi ha ban thit lupa ban siu lupa ban antat ba ngindap ekita ki asngi laisngi ba hadu banda pli biang kayo ka hat bangin yo ban lit siu lit tada kumki dry goods lane ki non-perishable goods ni kum udai kashini kum pnyang ukhaw ngila ban thil lupai kine panic buying lane ka stock piling kane ka kentin kadai ba haktu ka kenta haktu ka sngi ka ba ka sarkar ka ba ka pelaj yangi ba ngilit siulit tada lit thit jing thit akiyo ki hat mangi barok ngi sia khandro itu ki jing bam ki jing di kum kitu ki bam ju yo kum kitu ki ksau ya dai shu kram tang ban yo ban pendap klo itu ki jing thit barok ngi sia khandro kum ki bi kat ya ka ba yo tip ka bas new na ka ba baharo ngim tip tang ba ngi yo ban pendap iki pla la jong ngi sia khandro ya ta ki khat ka panic buying nang ta to hold kanekan kedai kita ka benta ka ba yelek komik barok babun na preng changi ngi khlam perkhat shu ikiwei ngi shu thet lot tang yela de kat badan pisa ngi thet bai namar ba ngi rekod hak ta kecimut kecing perkhat changi hak ta kecing long kecing ngi buri tang yela de ngi khlam perkhat shu ikiwei tip ba kiwei ki yo bam lem ki yo thet lem na em tang ba yo yela de ngi la biang unprecedented kamut ba kecing dia ka baje khla ka ba ompat ju dia menu ro hap kecing im ka jongi barok siting im vulnerable people kamut ki tiki briu ki bala khamno karta ki ba kham bon ki ba yo ya kene kecing pang te ki briu ki bala kot ya karta ru post nam shaneng kibre ke bala telat bala dan kecing pang kecing stam ngidai banam pensilur than khamtam yaki khlong khna bakin tur sejan jengkine ki vulnerable people to cancel or postpone kane kadai ka benta ka ba bon pedeng jongi babon balang ang kumha kanyam haka balang ni judan lupa ki program ki ba barok sisnam ni lamang lupa ha kata yo hau tau benai on sedan kata ka jingyalang ka jingyang seng ka ba he hendrai nakadau jong ne khunyang jingpang ni la ha ban cancel no ha ban penkut no kumtu klam la shu ban pelong kam ka nang ta ha ban shu postpone no pat symptoms kadai ka kadakasin ka ba pau ka ba la ban pen i ba mangi ngila ban dan la nei ngim dan ya uknyang jingpang kum ka jerho cough kecing jerho kadai ka wei kadakasin ka ba pen i ba yo ngidan ya uknyang jingpang sneezing cerhia ru kadai ka wei ka ba ka symptoms jong neu knyang jingpang ka fever kadai ka jing sngo bayam kli ka jongi ka ba shipang ni sngo ba ka shit shipang ni sngo ba ka kriat shipang ni mi sap shipang ni sngo kyo ni sngo dai tha ni sngo kriat kita ki khat ka fever
nang ta fatigue kamot kajing bom la bah jengi i ban ring mensim kajing dan kajing wet kajing jing lang hapo ka syadam kajengi hapo ki longs ki jengi ka penlong jengi ba ngin thai te perlok bero ngatip ba kala bam pelat ekspor bat mapiru pila thai hi pinamla syu ban bat ban kemlot baro te ngin penkut no hangni te lada pidang kwa syu bangan nang ai ki meaning nang pensya syu ba phiru phinyo jingtip phinyo jingmut te snubha ban subscribe ban comments bat leng ba ki comments ki jong phi ngana yo bor ngana yo mensim bat mangaruk nganang la syu ban wat ki jingtip bangan ya sam lempat ya phi te once again thank you. Kublai Shibun. Bye bye.